Aku play pi kerteng ba tiang tam ke jong try jong Jesus Christ step up pranai ke sngi ba krau ke sngi ba ha blay do ker khui pi yang ilang wei pai wei paro sisen ne ke por tin ke jong blay ne ka gospel ke bakat ko mulukas ke lenong basan ke dikat ke bakat nyau ter in puli hang ning yo I baga jingai ke pen kemen yo try ke jingai ke wan ra ke jing pen khia ke jingai ke wan ra ya ke jing plai duit ke jing ngai tham tam ka wan ra ya ke jing penon buram ya ke kerteng ka bayem ke jong belai jong ba jong pi hang ni la yetu ne ke tien ke jong belai bekat bau jisu nang hikai ka wei ke snong hapo kali la ya la don bun ki beri ko don hang ni la don ki farasi ki nang hikai ka ain bat bun ba ki beri le wan lum lang su jisu kendet saungut ki beri le wan ba I wei beri le yapang yap siliang bat nakila poi mdon jakashu ya ban rung ya ban kendo U Jisu komta kila yap kiu no shetnum kila pan pai thliu ya katnum yeng kila pan hap naga chingthia hauslia bat kila pan hap shepo ya ka ban pandai haka jaka thik padon U Jisu ini ki breu kala thau thik pan hap yu to breu papang haka badon U Jisu kata ka diga wei ka khubor ka bakra Bakini ki breu saungut ki dan ke jingai pan hap yu bapang tek akabadon U Jisu kanang ba U Jisu nyo ya kaban pan khia yu lu breu kani ke jingai jong kita ki baba yu bapang U Jisu habo pai u yo I ke saungut ki baba yu breu bola songo ke jingai ki jongki ula ai ke jingi ro wai ka recommendation ye ke jingai ke jongki ki breu bola ong ha ki breu namar ke jinget jong pi ko ba saungut ke biya ba ulu breu ngong ha pi pala map no e ka pop jong ulu breu wong ko kun ko paralok wong my friend la map no e ki pop jong pi namar kata kita ki badan hang dapat ki farasi pat ki wei pat ki nong tho e ka ai ki le sngo lengo bat ki le sngo thut bat ki le sngo mong bat ki le ong haladi uniu breu ukren ye ke jingkren bain blai namar don weiru bama ikipop bala banle kumta rei tangu belai ken U Jisu teu yo snau ye kajing perkhat jong ki ong haki kanu ko bakham sup to perkhat ma phi kanu ko bakham sup hatu ka kham sup ye ngab ngonong lamap no ikipop jong me ni ban ong to yeng to ra no jing thia to lei no namar kata ngakwa ban pentik kana habereng jong phi bau khonu breu done ka bor halor paro ak perthei Sengap ini kentien tu dekat barusan wong namar kata ngau ngapi ngap kwa pan pentik kena ya pi bau khonu breu kamu khonu belai U Jisu udan ya kabor ya ka authority ya kabor ka bahalor tam halor ka perthai baro lo bayi namar kata U Jisu bangabat pingi mani udan ya kabor halor ka perthai baro udan ya kabor ka bahalor tam haka perthai baro halor giksui halor ki jingpang halor ki jing shitom halor ki jing te jing khum halor ki lengkor baro halor ki jing kuslai halor ki jing thang men sim halor ki jing sha lebeng halor ki ei baro baruang hunu breu bangaong hame namar kata to yang joj to khilai no khlino tu jing thia khilai no uni breu berkhat uba pangyap siang ubam la ban ki ulai yang be joj to lo shim ya kata ke jing thia kamu du shilia bat ula ba no baru la lek pai da ke jing kemen kat wa arsan ko ula lek pai da ke jing kemen in barengong he went home praising God kado lok bai ke sultanat pan perkhat ne tin jong blai ula lek no ta ke bayaro eu blai ke jinget ka wanra ya ka ban pandon buram ya ke kerteng ke jong utrai ke jinget ke jong nu breu ba jong kita ki saungut kapan long ban yau Jisu hi ban yo yero ban penon buram ye ke kerteng ke jong blai ba em kita baro ki badan hang ta kila ya lengo per kila dap te ke jing so lengo per ki ong ka ei ke ni ka ba phalatam ka bangila yo I kila yero yo blai lo ba ye namar kata ke jingai ke wanra ke jing pen khia ke jingai ke wanra ke jing pen em ke jingai ke wanra ke jing plai lui bat kham tam ke jingai ke wanra ya ke jing pendon buram U Jisu ubang ngabat fi ngimani kini ki breu ki thau thik ya ka jaka ka badon U Jisu
lo bay hang no bangi dan ai ba mangi ru ngin ya kan bangi ya kan ber thai ngin thau thik hang no bo jisu dan lech ka jaga jisu dan oh hallelujah ngi ai ngui try lech ka jaga ka bo jisu dan kini ki saumut ki su thu biang biang bo nu briu ba pap yap chi liang la di no yu ha jing thia uni yap pang tu jing thia hi nom dan bala ban pen khli yu na ka du jing pang hoi ki briu ki la ban pen khli ki la ban pen ra ban lech le si shabar ban le si ya ka ban lech shim dawai ki la ban pen ba ban ra yu rei wei kin ban pen khli no yu na ka ka jing pang yap chi liang ton tang wei uba ka kerteng ka jong u ka long khonu briu uba don ka bor halor ka bor baro uni ka ula ya ka ban pen khli ka ka jing pang yap chi liang ta nga bat phi ki ni sngi ni don ni ka jing pang yap chi liang kala ban long ha ka jing prakhat ka ban long ha ka mesim ka ban long ka hamet ka ban nga bat phi ni dan tang wei wala ban khli ka ka jing pang yap chi liang let you jisu thau persha thik ha ka ba don u jisu thau persha thik shau jisu da ka ba khmi shau tau bala sum na kam ta jong ba jung phi khmi chi ka snamu jisu khmi chi ka kerteng u jisu puli ki ka ktien ka jong jisu pan banai ki ka tien ka jingai bo khonu breu dan ka bor halor baro gong ha be to yeng to ba no itu shlia phat ya to breu kumne la yeng la ba shlia la ya jisu ong ki breu sau ngut ki bapa ka jinget chong phi kala pen long yang a bangan map no e ka pop chong nu breu ko paralok la map no e ka pop chong me wow kata ke jinget yu kat kata ta do bereng jong phi ke bapang ke bahaya ke basusi ke bakhuslai ke bomla ban pai show blai ke bom la shu i kom balong nu breu bom la ban khali ni ke jing thia u jisu khonu breu dan kabor gua ban khali yu tu breu gua ban khali ke ka breu ban khali yang abe fi bahai ngesem hang no begidan uniu ju jisu Kristus mau try bayat ak chlong kali laya hagani kapor ya ken hagani kapateng menriu kabareng jong abar jong pi ublain sensyar ublain bishar ublain tengsyanya la jong khamat abareng jong pi wei baro ai ka khamat ublai kan long halor jong pi ai ka dengker khu ublai kan long lam ye pi baro hagani keteng jong jisu Kristus mau try nam ka buram ka jong amen gisi syampat hagawai ka khubor ai ka ublai pi baro sisi sen ka teng jisu amen